Sa kitu ki chakri ïong i wa chong chuki. Sa kitu ki ar ngut. To u Marshal Bom u da dep cha u da 10 sngi. Te pynïoh u da jop. Te pynïoh soh itu chakri ïong i wa chong haitai ha Secretariat. Te lada kitu ki ïa ku le te pynïoh da jop. Te lada kitu ki ym ïa ki te pynïoh wa tkoi wa thrang tu i chakri ïong i. Lada pynïoh lada man ki dei wa tkoi ym poi thaw ki. Lada man ki dei wa thla ym shna ki pat i kot. Ite ïa ong iti. To Marshal Bom u da jop. Te khublei shibun u Trai Krat da ïarap ïa u da 10 sngi. Te ïa luti nga u ïarap la ïa u sa 10 sngi. Te lada pynïoh lada jia u Marshal Bom mano lada jia ino ino to ki jingbah khlieh ïong sorkar. Iwei la lada jia ïa u Marshal Bom ïa ïa to ka sorkar pynïoh da rem. To ka sorkar ïong ka NPP ka UDP to da rem. Lada kim ïa ki u leh i kam ïong Marshal Bom i bynta ïong ka jaitbynriew ïong i. Pynïoh to ka sorkar NDA double engine to man ka so iwei engine man de ka double engine. To ïa luti nga mynstep chipha mynta kawei to Marshal Bom to u jop hi i wa da angnud u i bha ïong u paidbah. Te ïa u leh shi katto leh ki bru tu wa da ïa ki i ka mo ïong da u snem 2012 to kyrhai ka sa thaw lai bi chit ka luti syngkei. To i leh wa ïoh ki ïoh khani bru. To ini naduh wa khang ni to ka luti da tngam. Lada lai bi pathan nga Khliehriat chapoi Lumshnong lada bakla bi chno la rah ka phi. Ma ram de bru chulti. Te lada pynïoh hi ni lada ka sorkar ram sñiaw ka te pynïoh ka ni ka sorkar ïong i man ka thik kam ka sorkar North Korea. To ka North Korea lada pyneh ki paidbah ong ki ong ïang ate u luthul ki. Te lada bakla ki pynïap ki. To ka ni ka sorkar ïong i thik kam ka sorkar North Korea. Te ong ïa phi. Te khublei shibun 1000 nguh.